Ki nong yalam jong ka JSE All Riboy Passenger Vehicles menta kasini kila simbiang ya karai ba ondang petang biang ya ka jingyaki da ka basange kamai kumbala le hakine ki khendiat singi ki bladap halor ka jingkuman jong ki bor sarkar ban priang ya ki mat jingdawa ki bala dawa da kene ka kenhun ki nongnya kali kamai hapo ka jela kum ka jingye simbentalang bat ki wegi kenhun ki bahakeleng ki benta jong ka jela ki badawa ya kene ka ju kamat jingdawa ban penhiar dor ya kum penyang kali ki nong yalam jong ka kenhun ki nongnya kali Hariboy district lengba uba Vincent Sokwai ubadeu secretary kila mi biang ban penbana ba ka jing sange kamai kandang peteng kat ba ka sorkar kampat priang ya ki jingdawa une unong yalam ula buru da ka jing maham ya ki kali jong ki riu shimet kiba persyang ban shim kebu bahakine kipor bagi de ban perkhat chua arsen namar ka JSE kamdon ka jingkit kli bat ula kerpat ru ya kipat ba ban ai ya ka jing kersan ke bapura kenang bagi jingdawa na ka benta ka jing ebit ya biang lang kan long ka basaiso